Ka jingjop ka don tang ha U Jisu. Lada ngi kloi ban ngeit bad ban pdiang ha u, ïa u, une un ai ïa ka bor ka jingjop pyrshah ïa ki bor jong kane ka pyrthei, ka jingdum bad u Soitan. Bad kane keiñ ka jingjop kaba U Blei U Tyrwa u ai ha nga ha phi lyngba U Khun jong u Jisu Khrist, bad ba ngin long ruh kham khraw ban ïa ki nang jop. Namar ong ka ktien ka jong U Blei, kham khraw uta uba don hapoh jong ngi ban ïa uta uba ha ka pyrthei kaba long u Soitan bad ki jingsngewbha ki jong ka. Lada ngi la pdiang ïa u, uta u long kham khraw uba hapoh jong ngi ban ïa uba ha kata ka pyrthei. Ba la u don une uba don hapoh jong ngi, ïa uba nga bad ma phi ngi la ïa pdiang, une u long kham khraw, don bor ban ïa uta uba ha ka pyrthei. Bad da une keiñ ngi lah ban jop kumba ka ktien ka jong U Blei, ym da ka buit, ym da ka bor, hynrei da U Mynsiem jong nga, ong U Trai. Bad nga lah ruh ban jop, nga lah ruh ban leh ïa kiei kiei da uta uba pynshait bor ïa nga, ïa uba nga la pdiang bad nga la ngeit kum U Trai bad U Nongpynim jong nga U Jisu Khrist shimet shimet. Bad para bangeit baieit, ki paralok baieit, ngi kwah ban ïoh ïa ka jingjop, ha u ka don ka bor jong ka jingjop. Bad para bangeit baieit, lada ngi kwah ban ïoh ïa ka jingsuk ka jingkmen ha kane ka pyrthei kaba dap da kiei kiei kiba pynkhuslai, pynshitom jingmut jingpyrkhat ïa nga bad ïa phi. Don bun ki daw kiba pynlong ïa nga bad ïa phi ban sngewsih, ban khuslai, ban khia ka jingmut jingpyrkhat. Don ka por ba ki briew ki tip ïa ka daw, ka daw ba nga sngewsih, nga khuslai, nga khia ka jingmut jingpyrkhat ka long namar kane, namar katai. Hynrei ki don ruh ki briew kiba haba ki ïit ïalade kim sngewthuh shuh kaei kaba la pynlong ïa ki ba ki long kiba sngewsih, duh jingkyrmen, khuslai ïa ka jingim. Kat shaba phai, ym don jingsuk, ym don jingkmen. Pyrshang ban pyndap da kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ki long kum kita kiei kiei kiba pei noh, ki bym lah pyndap. Kumba ong kata ka jingrwai, tang U Jisu ba lah pynhun ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Bad para bangeit baieit, ki um ka pyrthei ki pei, ong nongrwai Shem Mynsiem 311. Ki um jong ka pyrthei ki pei, kim lah pyndap. Hynrei tang U Jisu uba lah ban pyndap. Para bangeit baieit, haba phi mad ka jingeh ka jingkhuslai, ïoh lehse phi phai sha kiei kiei jong kane ka pyrthei ban pynklet ïa phi, ban pynbyrngia ïa phi, ban klet ïa ka jingeh, ban klet ïa ka jingkhuslai, ban klet ïa ka jingshitom, tang ban leh ïa kata da kiei kiei kiba kynja pyrthei. Hynrei ba ki bor jong ka pyrthei ki la kut ki la duh noh. Ha, long biang kumjuh shi kumjuh. Bad ban ïoh biang ïa kata ka bor ban klet, pyrshang biang ban pyndap da kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Namar kata ka daw ki long kum kita kiba pei, kim lah ban pyndap. Namar kata ka daw dei tang U Jisu uba lah ban pyndap. Paralok baieit bad ki para bangeit baieit, don na pdeng jong ngi ha kane ka janmiet kiba mad ïa kaba kum kita. Lehse ba la pyrshang da kumne da kumtai ki lad ban klet bad ban jop bad ban ym kynmaw shuh. Hynrei kine ki wan shi ïai wan. Bad don ka por phi pyrkhat ïa la ka jong ka jingim, ka jingim ka long tang ban shu im. Ym don jingmut shuh, ym don jingthmu shuh ka jingim, ym don jingmyntoi shuh ka jingim. Ba lehse poi haduh u pud ba ki bor jong ka jingdum ki ïoh ban ïalam bakla ïa ka rukom pyrkhat, ban ïa ka ban shu im, pynkut noh ïa ka jingim. Bad kata ka dei ka thong ka jong u bymman. Bad para bangeit baieit, lada ngi phai sha kane ka definition jong ka jingim, kaei ka jingim? Ka long kaba eh ïa ka ban ai ïa ka definition kaba long thik, kaba long kaba ïadei lut na ka bynta ki briew baroh ha kane ka pyrthei. Namar u briew u ai ïa ka definition shaphang ka jingim, kaei ka jingim? Uwei u batai da kumwei, uwei u batai da kumwei. Katkum ka jingshem, ka jingmad, ka jingïakynduh ha la ka jong ka jingim marwei marwei. Bad u pynshong nongrim ïa ka jingim katkum ka jingshem ka jingmad marwei marwei. Bad haba kylli pat ïa kane ka jingkylli, kumno ka jingim? Ngi don la ka jong ka jong ka jubab katkum ka jingshem ka jingmad ha la ka jong ka jong ka jingim. Bad para bangeit baieit, kam long kajuh, kam long kajuh. Namar kata ka daw ha u briew ba mad ïa ka jingsuk ka jingkmen, u ong, o, ka jingim ka long kaba sngewbang, ka jingim ka long kaba sngewtynnat, ka jingim ka long kaba dap da ka jingkmen. Hynrei ha uta u bym ïoh ïa kaei kaei kaba u thmu, kam long katkum ka jingkwah ka jingpyrkhat. U ong ka jingim ka long kaba sohsat, ka jingim ka long kaba jynjar. Khamtam lei lei lada mad ïa ka jingeh, ka jingïaleh, ka jingkhuslai jong kane ka jingim. Ka jingim ka long kaba jynjar, kaba sohsat, ka bym don jingmut, ka bym don jingthmu. Bad don ka por kaba ki pyrkhat kumta, ki pyrkhat noh kumno ban pynkut ïa la ka jong ka jingim. Ba lano kane ka jingim kan wai. Bad kaba kum kata ka jingshem ka jingmad, kim kwah ïakynduh paralok shuh, ym kwah ïakynduh briew shuh. Don ka por haduh u pud ki la shim ïa kata ka jinglong extreme kat haduh bym kwah shuh ban mih na la ïing. Resign wat na ki kam, shu pep trei noh, shong khap ha la ïing. Bad haduh u pud, bad wat ban shakri Blei ruh, ym don jingkwah shuh. Ym don jingkwah ban shakri Blei. Ym don ka jingkwah ban kynmaw ïa U Blei. Ym don ka jingkwah ban wad ïa U Blei ha ka jingim. Bad don ki briew kiba haba ki mad ïa ka jingeh ha ka jingim, ha ka jaka ba kin wan sha U Blei, hynrei ki nang phet jngai na U Blei. Para bangeit baieit, ki paralok baieit, kat dang phet jngai na U Blei, kata ka jingim